kublay api palok baro bepet ya kane ka video. Ngak deng so bhai api baro iwe pa iwe sya kane ka channel. Di ha kane ka video ka bamenta ina kren chapang ka ka jing iapher hapadeng kanyam Muslim, Hindu, ban kanyam Kristan. Di yang ina poino sya ta ka benta. Banikong ina pet ya kanyam Muslim. Kasyap lani simbol jong kanyam Muslim kadai keluar bat Kristan. Kanyam Muslim kadai kanyam Abrahamik. Lani kata kanyam kabangej tang hauwe ublay. Ki Muslim kingej tang hauwe ublay bat uta udai u Allah. Ki Muslim kingej ru ba u Allah ublay jongki ulatib lupa ya baro ki ban seja bat babaro kancia katkum kamon kajong u Allah. Ki Muslim kingej ru ha u Muhammad kum unong raktin jong u Allah. Ni u prophet jongki. Bat lakha ya u Muhammad hakasnong Mekah kabadon hakari Saudi Arabia. Ka Quran kadai ka kon bakuat jong ki Muslim balatho hakaktien Arabik. Bat ki Muslim kingej ru baha ka Quran latho tik patik katkum ka jing kren jong u Allah. Ya kajaka mani blay ki Muslim lakhot ka mos. Ki Muslim kingej ru ha kita kisan teli ki man ba ki day banle kum ki Muslim. Kabaningkom syahada. Kabamud ba omdon kiwe ki blay laj na u Allah. Kabaar salah. Kabamud ba ki hap duai sansin ha kasisngi. Kabalai sakan. Kabamud kajing ai ne kata ka charity donation ba ki Muslim ki hap ban ai na kabenta ban penyan yak kamniam jongki. Kabasaw suam. Kabamud ba ki Muslim ki hap bercakkan ha kapor Ramadan. Kabasan Hajj. Kabamud ba ki Muslim ki hap bet banlet visit Jamaica. La kumno shisien ha kajing im jongki. Lada kilong ki ba kotbor lanie lada kilong ki ba don ha kamet kabakoy bakia. Bat kabakado kalong ba ki Muslim ru kingej ba kandon kasingi bishar onda kilayap. Bat ba ublay jongki u Allah on sa bishar bat on sarai lakin let syabening ni syadu jong katkum kajingle jongki ha kane pertai. Kabaar pan ngin yapet ya kanyam Hindu. Kasyap lani kasembol jong kanyam Hindu kadai uog. Kanyam Hindu kadai kanyam dharmik lani kata kanyam pemi nari India. Kindo kingen ha ublay Brahman ba ulong ublay u bakraw tam alor kiey baro. Bat kindo kingen baling ba jong ublay Brahman mi salaingot kiblay kata ublay Brahma, ublay Shiva, bat ublay Vishnu. Kindo kingen ru ba ublay Brahma ulong unong penlong, ublay Vishnu ulong unong sumar ni unong yada. Bat ublay Shiva ulong uta unong pendu ni u destroyer. Nang ba on lapan pantau thamai ya kiey baro. Kumbang itim ba ha kanyam Hindu dan bul kijat blay kum u Ganesh, Hanuman, Kadurga, bat kum ta ter. Hindai gindum ngam jeliu tan chata namar kata jirong palan wa. Bat ngin kren ben ya kiey ki balong kongsan. Akot kapakentang jong ki Hindu kadai ke Vedas. Balatho ha kakdien Sanskrit. Bat ki Hindu kingej ba kadai ke kon balatho na kapenta kaciem kujongki paman kathi. Ejaka mani blay ki Hindu lakhot ke mandir. Barlaong ru padon ki mandir bejrong dek spa pun. Ba ki Hindu kingej ba kampencan cusyo yaki pan ublay. Bat kabakado kalong ba ki Hindu kim jungej badon kabeneng lani kadujong kumbangej mangi Kristan bat ki Muslim. Hindu kingej baya kamensim om jula pan penjon newan penyam. Ki Hindu kingej ha kata kacingka arsien ba onda kilayap nakani kapertai on sakabeng pat ki ha kiwepat kijing tau kala onlong hakadur usnyang kla umasi kada bat kunta ter. Bat kabalay pan inipet ya kanyam Kristan. Kanyam Kristan ru kadai kanyam Abrahamik.
ban kasyap lani kasambal jongka kadai udin penang. Ngi ki Kristan ngi yalai ha uwe ublei, kata ublei upa, ublei ukun, bat ublei u, dan siam bakui. Kakot ka bakui bat ka bakentang jongi ki Kristan kadai ka Bible, ka banatho haki arbenta, kata ka testament ka batmai, bat ka testament ka barim. Ingit ru bau Jisu Kris ulong kur jong ublei, bat lakaya u hakasnong Bethlehem, ba ulawanong brio syakadega pertai ban penimpat yangi ki bapop nang ba ublei ukpa jongi uba amneng unalapan ban maab yangi yaki pop ki jongi. Ngi ki Kristan ngingit ru ba kasngi bisyar kandon hakaba ublei utsa bisyar yangi langi long ki bapop ne ki bahom katkum ka jinglia jongi hakapertai lakade yangi bangin lej syadujom ni syabenek. Dia parlok baro na pedeng jong kini lai tli kiniam kaniam kababun pait tam kadai kaniam Kristan kumba R.1 billion bat kaba R kadai kaniam Muslim kumba R billion bat kabalai kadai kaniam Hindu kumba shi billion. Dia ngangai skam parlong ba pias hotanan yak ni kajing pantai jonga bat sasiaru ya kiwe nang ba kiwe ru kinyo bantem kumle shibun ngin saya syampan ha video banuan.